Khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ngi baroh ngi long briew, ngim lah leh. Ngi don ka jingsngew, khamtam ba ngi long kmie. Ba kan shu dukut eh, ka jingim haduh ngan pang sah ba ngan peit hi. Ba shu mih kane ka khubor ha ka media ruh. Ka dkhot jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights, ka Kong Don Akor Hynñiewta ka la ïam pait dohnud katba ka dang ai jingkren ha ka jingïalang sngewlem bad thang bom miti ba la pynlong da ka Dorbar Shnong Nongrah Shillong ha ka 18 tarik u Risaw 2025. Halor ka jingshah pynïap jong u hep rit Kyrshanbor Kharmudai, uba la 7 snem ka rta, ha kaba ïa ka met jong u la lap ha ka step 9 tarik u Risaw 2025 na rud surok Khlaw Mawpat, hadien ba u la jah rngai na jan ïing la jong ha Lum Myrboh, Nongrah Shillong, ha ka nohphai sngi jong ka 8 tarik u Risaw 2025. Ka Kong Don Akor ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingshah pynïap ki khynnah rit ha ka riew thrang snam kaba la jia ha ka shnong Nongrah, bad ka la ong ruh ba ka sngewlung shaba palat ka mynsiem bad kam sngewlah hi ruh wat ban peit ïa ka dur khmat jong ki khynnah kiba shah pynïap namar ba ki dang long tang ki khynnah, hynrei ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha ka kti jong ki riew thrang snam. Nga trai bun ma phi baroh ki bun bym da tip eh ïa kane ka Meghalaya State Commission Protection of Child Rights. Hynrei ngi trai ryngkat lang bad ka Child Welfare Committee, baroh ki reports ruh ki wan sha ngi, bad ngi ruh ngi ïoh lut ïa ki jingtip jong kine ki jingjia baroh. Te khamtam mynta ka sngi nga kwah ban kyrshan ha kane ka shnong jong phi baroh. Khamtam nga ai khublei ïa kine ki rangbah shnong, kine ki nongtrei, bad ki rangbah dong, bad secretary shnong jong kane ka Nongrah. Khamtam ba ki la pynlong ïa kane ka candlelight. Mo ba ngi ïa thang mo luti na bynta ine i khynnah. Haduh mynta ruh nga peit ïa ka dur khmat jong i ruh ka pang ka mynsiem. Nga ruh nga dei ka kmie, ki bun ma phi kiba long kmie ruh. Ban shu duh kane ka Kumno, kum ine i khynnah in shu shah dkhat noh ka jingim. Kam ïohi bha ka jingim jong i, ba ïohi i ban im kum kiwei ki khynnah. Nga kham mut ban wan jingshisha, kham i secretary phah wan ïa nga ban wan kyrshan, nga kham Nga kham mut dur ba i phah ïa nga ban kren. Nga wan hangne ban kyrshan, ban pynsngewlem ïa ki bahaïing hasem jong i. Te ma, ngi baroh ngi long briew, ngim lah leh. Ngi don ka jingsngew, khamtam ba ngi long kmie. Ba kan shu dukut eh, ka jingim haduh ngan pang sah ba ngan peit hi. Ba shu mih kane ka khubor ha ka media ruh. Nga kham peit. Nga kham kwah peit. Nga shu ïohsngew. Nga la syier mynsiem. Bad nga la pang ka dohnud. Nga la pait ka dohnud jong nga. Bad ong i khynnah i ba dang 12 snem ban shu duh ei. Ngan shu bad ong. Hynrei kum ka commission nga kwah ïa kyrpad ïa phi baroh. Lehse ki don ki pat kiwei ki jingjia ïa ki khynnah ba mih shakhmat. Lehse ïoh phi ong ba ki pulit kim leh ei ei. Hynrei ki pulit ki leh bha ïa ka duty jong ki. Bad ngi ruh da phi sngew ba ka don ka jingeh ha phi, khamtam ïa ki khynnah, khyllung khynnah, phi lah ban wan sha ka commission. Da phim kwah ban pyntip kyrteng lei lei, nga la dep ong hi ruh ha kato ka program ba ngi la host ha katei ka Doordarshan, ba ki bun kiei kiei kiba jingjia ïa ki khynnah, da kim kwah ban pyntip ki kmie ki kpa ne ki bahaïing hasem ne ba jia ha ka skul ne haei haei ruh ki jingjia, phi lah ban wan pyntip anonymously sha ka State Commission, bad ngi ruh ngi kloi ban ïarap ïa phi. Ngi ai jingkyrshan katba lah ïa phi. Wat ju duh jingkyrmen, to don ryngkat lang bad ngi, ngin ïatrei ryngkat lang bad phi. Khamtam ka shnong ruh ka dei kawei kaba ïarap bha ïa phi. Lehse phim lah ban Shaniah ïa ki bahaïing hasem, ka shnong ka kloi, lehse phim kwah ban pyntip ïano ïano ha shnong ruh, wan sha ngi ka commission, ka don ruh ka Child Welfare Committee ruh, kaba kloi ban ïarap, ban phah, ban pyntbit ïa ki khynnah, ban leit counselling, ki ai lad ruh ïa ki khynnah ruh ban pynpule, ba kin pyndep ïa ki jingpule ne, lehse ki khynnah ruh ki don ngi ruh ki jingeh jong ki ba kin kwah. Wan sha ka commission, ngi kloi ban ïarap ïa phi. Da phi sngew kaei kaei ka program na ka liang jong ka commission kaba phi kwah ban pynïaid ha ka shnong ba phi lah ban khot ïa ngi kum ka commission, ngi kloi ban ïarap, ngi kloi ban ai ka kti kamon bad ka kti kadiang ïa phi baroh. To wat tu jingkyrmen, kane ka jingjia ïa kyrshan bun ruh ki pulit ki la leh bha ïa ka investigation. To don ryngkat lang bad ki pulit, shaniah ïa ki pulit, lehse kaei kaei kaba ki leh ma ki, ngin sa ïoh ïa ka justice na bynta ïa ngi kyrshan. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.